Ba aden embasai moj ulo ong bawat la kidon ki bakinno ya ka parti VPP kum ka parti ka beduk uang bakam pher Henry un chakri ya ka jai penriu na duk ka donut ya ka ni ulo ong ha ka jelang Paidbah ka blalong hamadan polo ha ka khandru tri uklaling kot ar haja ar phulai ha ka ni ka sile yo I ru ka Noh Synniang ki Paidbah da ka Pisa Sha ka Seng kum ka Jingshah Kynthoh na ka benta ka Kun ha ka election ka banwan Jingshah Kynthoh Kum Jingshah Kynthoh Bagin mi ban lek ban pensno to yo Paidbah campaign ada kiong PPP ki Kynthoh ini na PPP kamut very poor party nakatanaw kiong ileun renganget ban nang ni kin seiten habalarai u Paidbah lada ngadu jamra pro shisni ngan peli banga I jaga jaj benriu nadu ka donut Ngamra klem ai kuble terpang yo wei usamla nongelam ya ka wei ka seng bhalang wat sno tu bakra ngan hapan ai ya ka puram hawari banyo ya ka puram u presiden jaga hito urawan ai Jingshah Kynthoh Namar kwa bagatu ka jingra lamayong Pisa Sha ya ka MDA kan kodno mentatang shua ka election kan mento ayu manra lamayong sansnem mensua ban Pisa ya ki kam lebor jong sarkar MDA bat bamnut ban kren bet markmat bangide ban penramno yakini ki basinchar ya ka jelaga jui ki Paidbah ki be kelas ngotu balai ngilum ya ka ni jingalang ngilum ni ka jingalang man ni kwa ban pini sha ka partai ka ba kentron yang ka voice of the people party bagani ka party kanum poi shano namar ka election klem Pisa anum poi shano kani ka juma ka bagi kwa banai ya kita ki griu ki baong baga PPP kanum poi shano